ni kedai Batisi TV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai kabas kem bat biddor Jingthoh balapan pau ya Jingdawa berper syaka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance kababat ya ulakam sansyar hak jela lalap bala syusenret de karong hakelang ki Kynroh jong ki Ophis Thaiñ berper ke Sorkar jela ki badan hak Thaiñ Lower Lachumiere Shillong unong lum kubor jong ka Batisi TV kat baudang yai denti ne ka Thaiñ Lower Lachumiere hak pratru gurisau arjar arpho hak por komba shibaji ai no phaisngi ulalap yikini ki Jingthoh bala senrait da manore hak Kynroh ya ki bala tho kumni mender shisngi mi ulpano ne ka bri nyeutrep ya ka bala tho hak Kynroh ka badan hajan ka Ophis Thaiñ jong district transport officer nang ta de ka Jingthoh ka baong MDA lano en penbet ya upot usam ya ka bala tho sah ka Kynroh ka badan mar persya bat ka Ophis jong district transport officer nang ta de sakawai pat ka Jingthoh ka baong MDA lano nya krenno bat ka Sorkar India halor ka ILP ya ka bala tho sah ka Kynroh ka badan ka Ophis jong katnat public health engineering shu tang si pedamau lalap ru sakawai ka Jingthoh ka baong MDA lano en penkenria no ya ki karmetor ya ka bala tho da karong ha ka Kynroh jong ka Ophis Thaiñ ka Directorate of Sericulture bat sa kam haneng pat lalap sa ka wai ka Jingthoh ha ka Kynroh ka badan ka Ophis jong ka Embos bat Treasury ka baong kumni MDA lano en pendep no ya ki entry exit point bat sa ka wai pat ka Jingthoh ka baong MDA lano en penbet ya upot usam ya ka baki briu kila syusenrait de karong ha ka Kynroh jong katnat forest ka badan markham bat ka Ophis jong ka All India Radio Shillong kat hado bala penmi ya kini ka kubor kini ki Jingthoh kidang donsa ha kini ki Kynroh ha ka bala subaru baki briu ki badan kti bantho ya kini ki Jingthoh kila le ya kini ka kam ha ka por menmit da ka bashim kabu ya ka Jingkenja jong ka Thaiñ Lachumiere